Kiba dei sha kane ka thaiñ. Ñiewmer, wat nym ïaid na katei ka liang. Namar la buh da katei. Ïoh phi sah block pat phin sa ïa jynjar. Peit kata ka kali. La shah mai. Em, ba dei hi phi. Mo, haba dang ïatrei te mo. Mynta katno ka la thut te phi. Mynta ha por ba dang trei wan kali. Tang ba da kren pat. Te du lan chde na, ïa bet te la bet. Shatei la nang jynjar shuh ah. Ma hap hai bet da dien. Shuh ah, u la u la da, namar jaka trei da. Hooid kan. Ka dei pat te u la une u nongtrei kan. Te ka mut ngan trei kumno ïa wan phei. Are pat trei phi pynwit ta. Oh, ma trei beit jong tu. Hap shu pyndem hi re. Leh ba heh te long shen no. Lo jom no da shu pyllait hai. Shu pyllait. Ta pyllait shu pyllait te haduh shu da miet hi te wan shu wan hi te haba. Haba ym ñiah bun te mo ba la leh. Why they are till where they will block the road? I don't know. ये क्या हुआ बाहर वाली seat? It's not going through your pictures. One, one you send together. Together. Eh, na mana te, men, ka la buh da u ai ai na te. Because of the network issue, I think. Now it's 11, we will not reach 12. Te han ïoh tissue shuh na. Trok ndrung hane la shuh. La shuh re phi. La nang slem kein ha jaka ban kloi. Slem se ïa khñium pat ong pat ba slem. Tu banyak bait la phet mo. Om. Dei tu hi kein. Kan dei. Em kiti la dei stong ban shu leit phai ba shadien. Tam leit phai shadien te shap shu shong sah ha tu hi ra. This side they are allowing to go. See? No, they will allow only one side. If they allow both side na, there will be lot. Ka ngi lei te hangne hi ne em ka mut mynne re ki phi ti shabat. Shabat. Ai ngu tra dei. This means they are going to. No, no, that side. They are coming out from.